Ka jingjor jong uslap ha kini ki kniat sngi ke baladep. Kalawan ra ki jingslai ka bajur ha ka jela Arunachal Pradesh. Ha ka ba hanne ka step ka Saint Thomas Catholic Church Parsi Parlo Kurang Kumei District Arunachal Pradesh kala sha tap lot daka ha ka ba ki jingdon jing em barokot kala sha rong lot kantopru ya ki kiusentiu but ki jingdon kam ki ba ka parish kadon tangkata ki school kila sya tablut ha ka but baro ki jakai lekai ki ba kani ka parish kadon kila sya penjulor lon nagaliang jong upadar ubatrai ha kani ka parish ka Saint Thomas Catholic Church Parsi Father Lawrence Wanyang ha ka jing yakren but unang tho kubor ula batai maka dei henne ka step naga jingjur jong uslam ka kalawan telep bat tap ya ki jingdon jing em jong ka parish kumjuru ya ki school bat baro ki ba ka parish kadon ha ka ba kim simlayo shu ban lei ne ban weng ya ki tiar kitar ki ba maki ki pendan kam man kesngi ka jingjur jong uslap ha kini